jangan abang apoy berkat ya kajing krau kikam kik ti jong mi kas kik lu kal kabor berkat nong tau jangan ngangu ngademani mensim jangan turwai jingkrau bleh jing it mayan ublay lai way den tiêu jingkrau akalis mun leba unang penem ublay jangan haba berkau ublay ala ukon siyam beno hayap na marjongan bahadik na ukit kipapabon dalakas na yang aulasius pa mensim jangan turwai jingkrau ublay jingit mayan ublay lai way kentiu jingkrau akalis pun lebah unang penem ublay jangan. Yun siyam kanambar kabakhat ar. Kumbalay kas kay syawa iyawan siya may kupa iyawan isyang yamin kumbalin siyang Hayeng. syaduan siyang may kutray dajing kemen matakawan dajing im iwanay di lajing it lajing syakri alenti jing imperte ngadayang shitop shirkay don ba iban yakiben ha Asia ulan ube syaduan jumikutan ngawan lajing kuslay pensanya lumajonga trayay sa ringkat badngan syaduan iwan berknya ya ukun jomikokba ya ladirungi terma tubyang hun dapat soha ai ching suk yang ikokba ching ai e ko no silswa ai to
long gawe kumbalik kas kesyawa iyawan syamikuk pa iyawan isnyang yami umpoliu trong kajingha syaduan jumikuk trai dajing menbat dakarwan dajing im yuan aiti lajing lajing syakri. Good morning to one and all. Dakaman sim jeng ngu yaw blay nagabanta kajing ij nagabanta kajing subun kajing u nagabanta ki jingai kajing kerku kaba ulah thesei ha kajing im jungi iwe paiwe kerpange ha kajing im jong i Father Bathamai jungi i Father Dominic Merthang bat yakaying kasem kajong i bat kumjuru ya kaparish kajungi hangni bat ya kabalang barakawai kumba ublay ulakhot ya i ba ublay ula jid ya i bat ublay ula penkentang ya i banlong isyakri jong u dari mata kadaw ha kanekasngi mangi kum kipat ke jong ublay ngi yasnok tilang rengkat bat i Father Dominic Merthang ban aingu yoblay ban yero yoblay ban pendan buram bat ban mane yu na kabanta kane kejingkerku kaba kerpang kabaula ai ha kejing em kejung i tengah pedang sngo baha ningkong ya Father Bathamai jungi i Father Dominic ha kane kamas kebekhoj hoj kade kamas kebanengkong kejung i kum kadak kejing aingu kebakerpang kejung i yoblay na kebanta kejing im na kebanta kejing ij na kebanta kejing khot kejung blay banlong isyakri jung i ngias nok tilang bat i hakane kamas kebekhoj tengah pedang sengo baha yai Father Joby ibadai i director jong ka Holy Redeemer Center bat kumjuru idai i superior jong ka community jung i hangni bat ya baro ki Father kiba yasnok tilang rengkat ban ngi hangni bat kumjuru yai Father George Arain menin kasngi ladon rengkat ban ngi ban menta sachisin idon rengkat ban ngi hakane kasngi ban senran lem yangi bat kerpang ban yasenran lem yai Father Dominic Merthang bat yapi ki pai ke jong blai barakhoj ngi pedang sngo bahaya pi ha kane kaying khoj kaying kentang ke jong blai te ko hanmen ko para ha kane klemat ngin yasnok tilang ban aingu ban yaro yoblay bat i Father Dominic Merthang lengba kane kayu khares bakhoj Mensiam bakhoj amen kajing e jung utrai jung Jesus Christ bar kajing e jung ublay lam bar kajing slok jung mensiam bakhoj kendon rengkat bat phi baro rengkat bat phi ru kohmen ko para ha utrai Jesus Christ ngadap da kajing su kemen ke bakrau namar kane kasngi kalong kasngi ke basakan mau serta ha kajing em junga namar ngaterwai kamas bakhoj ha kasin ke paningkong kum ulung do jung ublay ngaru ngapdiang subha ye pi iwe iki padar barok balawan ban shimata kani gamas baningkong junga kisestar imeipa kikur kikha kilok kijor kinoikai junga barok bat kinung le bha junga ublay un kerku kerdo ye pi barok kublay shibun bat ngapdiang subha ye pi iwe ki balawan shimata ha kani gamas kebaningkong junga kohomen ko para tuwin kubur bangilong kinong pop khnang banlong ki balakre ban le niam ya kajing maya bakhoj nga phla hau play brombo baro arapi kohomen ko para bangale pop subun da kajing perkhat badai tien da kam bada jingle klet da jingle pala chunga da jingle pala chunga da jingle pelan ukraw chunga
Namar katang agarpa di kemari abukui, kabaya saati suti, yaki anyal berkerukui, berapi kohamen kopara, bantuan ke bantai junga, how try blay jungi. Ublay berambuah borok, uni snayangi, banin dalam map ki pop jungi, uni alamingi, syaka jeng imbom jukut. Aku koreng dop ke lembar hat lain. La la i
tungnya duai in duai na kabanta I valari shadap bau blei un map bad isnei I kumjuro ngi duai na kabanta kajing suk ha kaying kesem jong I ama kumjuro duai na kabanta kaying kesem junga ime ipa himen para baying kesem baro ki benefactors nong lek bha junga kitu baro ki banyak senyang na kabanta junga ha kababun kiliang kumjuro ngduai na kabanta ka paris jungi ki parar ki sistar kinong tray balang bar ki jing timu bah jung ki baro kumjuro ngduai na kabanta kilonging longsem kristan jungi bar kumjuro yang ki padar baro bar ki sistar yang I bar ki belawan banshimata ha kani ka mas bakut in IT ki jing timu bah jungi ha utrai kublei jong ka jing sulam baro tu pensha ka skor bat sun e jome sha ka jing duai junga batu pensyai ka nud junga da ka jing e umen sim bakut bangan la ban pen hok ya ka jing maya jome ban chakri hok ya ka balang jome bat bangan I jame da ka jing I bom jukut da utrai jungi Jesus Christ ukun jome ba em bat sansar ringkat bat me ha ka jing long ka we jung umen sim bakut ublei junom la junom Amen. Kajing puli kebanding kong. Kajing puli nak kitab Daniel nong yathu lupa. Kalenong kebakandai kadekot saw haduk shipo. Ngaduai atrai ublei bakrau bat uba ipieng. Uba bat ya kajutang bat ya kajing iet ba isen ai. Bat kitu ki ba iet ya u. Bat ki barakhi ya kahukum jong u. Ngilale pop bat ngilale bomdei ngilale runar bat ngilale persya da ka pailen det na ki hukum bat ki an jong me ngim shim la sha skor ya ki shakri jong me kinong yathu lupa ki balakren hakakerteng jong me hakis iem jongi hakinong sensyar jongi bat hakik patemen jongi bat hakajat ben riu baro shi telup hami kutrai kadon kahok hendrei hangipat kajingle ran kat hadu kani kasngi haki basyong hajuda hakinong syong shnong ke Jerusalem bat habaro kipat Israel kibadon hajan bat kibadon syajengai hakeleng kiri hakiba mela pensapret yaki namar ka jingshet kela jongki persya yami hangi kutrai kadon ka jingle ran hakis iem jongi hakinong sensyar jongi bat hakik pa temen jongi namar ngilale pop persya yami ha utrai ublei jongi kadon ka jingma bat kajing isnai namar ngila haram ya u bat ngimshim la ko ngu ya kasur utrai ublei jongi da kababut ya ki an jong u ki ba ula ai hangi da ki syakri jong u kinong yathu lupa kaktien jong utrai Nakasam nyop khandai kanamba nyop spa ruposau Kasam nyop khandai kanamba nyop spa ruposau
lawan na beneng kaong. Uni ulong ukun ba i jonga. Tos ngap ya u. Ya ro yutra. U Christ Jesus. Enjoy dan saka gospel. Utrai undan ringkat bat pi. Kajing pule na ka gospel bukut kat kum u Lukas. Kami kutrai. Ha kata kapur, ujisu ulong halag senran. Tolong kiba isnei, kumba ukupa jung pi ulong ba isnei. Wat bishar, but en om bishar ya pi. Wat penrem, but en om penrem ya pi. To map, but en sa map ya pi. To ai, but en sa ai ya pi. Da ka jung thau kabapura. Kabala tinyan, kabala kri'e, kabashlei, en sa ai, hapne jong pi. Naba kajing thau kaba pi ai kan long kajing thau kaba pin yo. Ka gospel jong utrai. Kohmen ko parabi ha kabaning kong du ngakwa empan pau kajing sungu ya ublei numbut nong thau ubala thau nga ubala kerku kedo nga bat ubala ai hanga kajing iem kaba kordor kebaar engko aban ai kublei kerpang ya ki padar baro ki balong ki bala kloi banan simpanta ha kani kamas kebening kong njunga kumjuro ya pi ki sestar bat ya pi baro kining le bha junga ki kur ki kha ki lok ki jor bat ki marjan marpa kublei sibun na kabanta kajing wan kajing long kloi jung pi Berwan simata ha kane kamas kebenikong. Kuhmen ko para nglios ngau na ktien jung ublei kabakren sutenat baha. But ha ka gospel nglios ngau bau jisu ong ban long ki baisnei kumba ok pa jung pi ulong baisnei. But ulo ong kini kintien wat bishar wat penrem ya kiwei mapi kiwei ai kiwei bat ublei un ai api kini kikintien bau jisu ukren ha ka gospel mentakas ngi kabas ngu tenat baha habang ipai chika jing im jungi ko hemen ko para ngila ban ong yo lese bun sin ngiklet ban le ya ka bau jisu ong ngilong kilalong kita kiba bishar kiwei ngilalong kita kiba penrem kiba kloi ban penrem me kiwei Henry kasyam jing yangi ban map lane ban yarablem ya kiwei ko men ko parabi kaktin ublei ka khot ka wer yangi menta ban long barabor kita ki ba isnei ban long barabor kita ki ba kloi ban map ban long barabor kita ki ba kloi ban yarablem parabriu namar ba ujisu uhikai yangi barabor ban it ya kiwei om ban isi lane menkenta yaki ngashimi kene kaladru ban pai shakakantin im sngi junga naga gospel yonis khatsan khandai yaisa a kajing e junga lengba ka gospel uhika ujisu uhikai yangi iwei pe iwei berkumjuro yanga ban it ban map ban isnei badai mau ubasan borenga ubakerku kerdo enga bat ubala i nga klemput de mau ubala khot nga lengba ki bahalor klem mau nga swai nga tulor bat kumta de ujisu ubala i nga bat ubala khot nga barabor banyaisa hakajing i jung u kumba ula i nga berkumjuro kumba ula i jingi iwei pu iwei te ko men ko para nga sukmen banjit kene katin im sngi junga ban long uta au syakri baret jong ujisu ha kebris uwan jong u ban hikai na u bat ban ie ja u palat iki baro bat iki para brio
bat ban om ino ya ha ka jing em junga habang ipai cha ka jing pule baningkong na ka kitab Daniel ngisyam ba Daniel duai na ka mata ki briu la jong usngus na ya ki duai na ka mata jong ki plai ka pap jong ki briu jong kerpat ka jing isne jong blei ba unisne ki nomor utip ba ni blei long blei ba isne bat ba kloi ban map kane kalong kajing khot yang ngiru men ko para ban long ki bakloi ban phai sha blei habang ya kendu kanu kuno kajing kajing sejar kloi ban sngapengi namar balai ulong oba ietsbun ulong oba isne uba suki ban bitar ban IT ha ubaro kijing duna jungi ban pla ya kate jing jing jar jungi ki pop ki sang jungi lengba ki lengdo berkham tam ban kala kembut kham tam hakane ka ayom len ban phai shu blei ngin sa yo mat ya ka jing em ka bakla ngin sa yo mat ya ka jing em ka batmai habang i phai shisha ha blei da kra nur ka bakhoi ngin yo mat ya ka jing isne jung blei bat ngin sukin san ha ka jing em jungi ka paman la kasngi ngi duai ko men ko para namar kata bangin long barabor kun kristan ki ba i jo blei ning kong bat ya ki para brio ki babut ya ki jing kai jung jisu ba wi kai ngi man la kasngi lang bak tien jung bat ban long barabor ki kristan ki ba janai ki ba syakri hok ya man la kasngi tu blei unang yai kerkui ki ngi sem jungi bat ngi iwe pe iwe ani ro i jisu kris komen ko para bi mentangin yang pla ka jinget jong ki apostol Nambar lais pa rupui. Lais pa rupui. tuanya duai ke ublei upa jungi ba beneng bon ngap sya skor ke jing duai jungi na kabentau pa bokhuj Pope Francis ke bishop bat ke lengdo baro ba ke niaidon
Hapadeng kajing ko jing kia met bat mensim bat to ai bau mensim jong blei unyai don bat ki haba ki alam yau pai jong u. Sngap isne yang ikut try. Skap isne yang ikut try. Nagabanta Ifada Dominic Matong Ibatruai kene kejing knyai Chris panengkong to blay nang kerku kedo ik jing trei jung I pan pensle ya barok jing trei kumlendo ngap isne ngi ku try Nagabanta ki longdo ki batrei hakapare sungi bade baro ki longdo ki batrei hagane ke jalan yam nong stoin ton pendap haki da kicing start berkicing syampang kenang makin la syusyu ban pen priang ya khobor ke baha jong ki himau play ngap isne ngi ku try Skap isne yang ikut try. Nagabenta ki kimi ki kpa chong Ifada Dominic Marthong ki bahayeng hasem ki kor ki kha pat ki pa ringwet chong kaparish ki baya shimenta hakane ka Eucharist bakhoj Penginang klan haga jinget pat syakri khamha yau blai sengap isne yang ikut try Skap isne yang ikut try. Nagabenta ki bapang ki bachitam ki baduk pat ki bakerdu tu blai unang yai kerku kerdo ya ke jingko jingkia met bat mensim un pendab yang ya ki jingdon kam jongki pat unyai pentengan ya ki hagi jingjenjar baro sengap isne yang ikut try Skap isne yang ikut try. Nagabenta ki nong pop ki bala jengai nau blai pat ki bala kentat ya ke jinget Katolik to ai be ke jing e ublai kan kring biang ya ki panwan phai sho blai kham tam e hakini ki ayomlen sngap isne yang ikut try Skap isne yang ikut try. Tu ai ngi kerpat ko try baki pa jungme kin phai shome da kar nu jungki baro knang bakat ke baki pan haka jing duai basong hok kin yo pediang da ka jing isne jungme da Chris u try jungi. Nakakot link dok kanambar arpo Kat kabagi don kenra
tu duai ko para baga jing kenya junga bat jong pi kan long ba pedeng hun hau blei ukpa bron bor baro tu pedeng ko blei bron bor baro ya kini ki jing terwa ki bangiwan ra hame ha ka jing mane bat kumba me kmi ya upres jong me ubalong ulung do bat ujing kenya tu ai ba manga ubayo banta ha ka jing long lung do jung u ngan la barabor ban terwai lade kum ka jing kenya ba kan jaman sim ka ba pen subhaya me da upres utrai jungi utrai undon rengkat bat pi tu kan tiu yala ki do nut tu kan aingo yo utrai uble jungi da shisha kalong ka basong hok bat ka badai ka deiti jungi bat ka jing pen im yangi haman la kapor bat ka jaka ban aingo yami ku kan rat ku kupa ba khut ku ble ban bor bat bom jukut namar melabu na ka banta ka jing bah jing miat ki kun jung me ya kapor ke bakerpang bakipin kin pentemai bat penkuj yala kedok nut kenang ba endal pelajiki na kejingkwa basniu kinang ban penan kam miki e jong kene ka partai ka bandu no kenang ban kso kam scam miki e jong ka bom jukut bat gumta rengkat bat barok ki angel bikiru kuj ngioro eme bat ngi penbana klem sanget Dashisha melong ubakuj kutrai kathmei jong kejingkuj baro namar kata ngi kerpat yame tupen kuj penketang ya kini gijing terwal jungi da ka bapha yu mensim jome kum ko jer halol jongki bakin kelalong yangi kamet bakasnam jung utrai jungi u Jesu Christ hakapor bladi noyu badala kamon subha ula priang ya kajing sha stom ulah shim yu kupu badak ba angu yame ulah kedia yu bad ulai lak senran u ong to shim batu bam nakane pi baro namar kane kolong kamet junga ya ka ba NIT na ka banta jung pi hakaju karukom entalaya bam ulashim mikakuri badak ba angu biang yame ulai ki halak senran uong tushim batudi nakane pi baro namar kane kolong kakuri jong kasnam junga jong kejutang batmai berbom cukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jing ma pi ki pop tule ya kane ban kan mau yanga
kajing maya jong kajing ngej. Namar kata ngi kibapan banta ya kajing yap ba kajing mi pa jungu ngi terwa hame ko trai ya ukpu jung kajing im ba ya ka khuri jung kajing pen im ngi da aingu aidem namar melanya wengi kibabit ban yang khmat jung me ba ban syakri ya me da ka bas ngurit ngi kerpat ya me bangi kibayo banta kamet kesnam ukris ngin long kibala penetli kawe da men sim bo khoi Tukan mau ko try ya kabalang jongmi kabala priang setelah kepertai batu penjana ya kahaga jing iet Ricardo Francis Sukpabu ko jongi Wilbert Marwin Bishop jongi bat baro kilingdo kerpang dawlingdo temai Dominic Mertong Tukan mau lemru ya ki hanman ki para shenrang bat kentai ki balyothia dak bakerman ya gejing mi pad Bad ya barok bar klad no ha gajing isnei jong me to padang yaki sha gajing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me baringkat bad kamaria thesoti bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro krkhoj ki blapen sngu bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet ban yo bantalam ha gajing embom jukut bad bangin iro bad pandan borom ya me daw khon jong me O Jesus Christ. Da u lembat u bat ha u kan long hame u blei upa bronbor ha ka jingalong kawe chu men sim bo khoj baro ka borom ka jingero junom la junom amen. Kumpala hukum mengi da nong penem bat kumpala hikai ngi da ktin blei nginut ban ong kukpa cumi ba peneng kalong ke keteng cumi kan ban ke ma cumi kalong kemon cumi akndo kumba peneng tuai ngi mata cimbam cungi kepala kesni batu ma pengi krengkang cungi kumbang ma bikbel sni wengi buat dalam ngi sa cimpen shoy andre to pela cungi na kebesni tu pelajengi ngi kerpat ku trai na ka jing sniu baro ha ka jing sebun jung me tu ai jing sub jing san ha gi sngi jungi khnang ba da ka jing yarap ka jing isnei jung me ken lat barabor na ka pop bat kenyo jing da na ka jing cincar baro kat bang edang ap khmi lenti ya ka jing kremen ba khuj bar ka jing wan pat junong penem jungi u Jesus Christ Kutrai Jesus Christ mebel ong ki apostol jume kajing suk jonga nga ayapi kajing suk jonga nga ayapi wat pet ki pop jungi hendre ya kajing nge jong kabalang jume bat ha kajing sebun ke jume tu aya kaya kajing suk bar kajing atli kawe katkum kamon jume mame be em besensyar junom la junom kajing suk utrai kandon rengkat bat pi tunia terwai kada kajing suk iwei ha iwei pat Tus
hakmi ukun long brod jung ublei hakmi ubakit no ekipop jung kaperthei suk kito ya kibalakot cha kajing khawai jung ukun lang brod nam jung ro bo in jung dei jung tang ti sin jung sakya Nagkakording gidop kanambar ar pumriu. Cho
Jisu ba ye melarung kadonu jungi be be melabsa yang ida kamet bakas nam ke jongi kutrai kenrat ba ye ngim shong hok bat ngim don dori hakmat jongi nri mi ye yang namar ba be palat yang mi wan ko kenrat ban ri ban shong hakdo no jungi be ni kerpat ni me ku kenrat nta tunang penskam ya ke jengit jungi a yang ni kabor ban yele persya iki jeng penshoy senran me ke jeng jungi tukur khu me yang ni be kerku iki bahayeng bahasa me kerku ya ke balang barok ko ni wan chile da ka jing sungu ukanda bangila yo ulindo thamai bangila jiet na kane ka pares jong ni aingo aiden yeme namar bangila ibit ya ka pares jong ban yo kudiang yo ulindo so blay ba mami ni jiet tunang kerku kerdo yo uru ukanda a yo u ka jing kia net pat nasi ai kam tam ka bor sung thu ban le tang ya ka mon ka bakut ka jome ban yai im ka jing im ka bakut ka ba mami me dawa na u kum ulindo to ai bun treasure hem hakikam man sim baro pen kentang hakikam ki jam ki jong u baro ki jing thumu ki jong u baro to kur khuru ku kenra ya baro kilindo ki badan lingkat bat ni manta kasi kumba maki kilawan ban yaso bentalen hakaban terwa ya kene kamas kaban kom to ay kiru ku kenra bakin nang yai neskan hakajing iye ke jomi hakajing syakri ya me kumni ku kenra to priang ya kagu kadem ke jomi bat tunang pentema yangi Ninang yai mani yo Jisu belarung ka donor ka jungi da ka bang yer wai lang ye ka jing wai Jisu God.
Sayasien kwa mempenpau ke jing sungu ya pi iwei pe iwei kam tam I padar be I jungi para Joy Jaran para Nicholas para Jobi para Bankit para Anes ki wei padar kubli shibun padar na ka banta ka jing wan shibanta jung pi ha ka ne kamas ka baningkong ka junga ngam don ketien mana ai hendrei tang ka ketien kubli shibun pi baro berkum juro ya ki ya pi ki sestar bat imei pa ki loki jor ki kurki kha bat kumjuro kinong le bha junga ki marjan marpa junga kinong hikai junga bada pi baro ublei un kurku kerdo ya pi iwei pi iwei kublei shibun ngin ya yang tu ngin ya duai kumba me pen klan yang ada kupu na beneng ku kupa bukuj bat me pen kemen yang ada ka kuri jong ka jutang bat hamai tu ye lam yang ban cekri hok ya me bat bangan penlut ya la ka jing im da ka baslur bat ka basyut hem na ka banta ka jing pen im ya upai ban riu da u Kris utrai jungi Amen. utrai undon rengkat bat pi Ringkat bat biru. ublei berambor bro on kerkuya pi ukpa barukun baru mensim bakuj Amen. kilit suk kamas kalawai Di sungu ya ublay. Nakakot ring gedop ka number khat pra. ngalaklet shwa kawe endal dep sundur in sasong shwa ngasadon kajingkren sungu kendiat Abraham ulali no narila jo. Kumba ublay utray kipra ulaya to ya u. Ya saya syabang semi syadu syekhe syadu bete harikana Mendari nongwe kabapi Ipitepa Henrya en ai kuyang ikun melimpa pecapente na jingku lerutra. Bidadari kijabane syabangan payapi. Bidadari kijabane syabangan payapi. Harun kapung nongtong nongka kila ino. Yala kalingkat laki jar berbud yutrai Jisu. Ki sister SABS badi sister jong I father sabawan sakmat jondur badi father thamai jungi baro ki sister all SABS sisters please come forward. Our father dear Dominic wants to take one photo for you with you all. Shabbat
Haga ketengan junga berkaying kasem junga berkabalang ngashim mekanikalat ban penpau ke jing sungu ke bakrau ningkong ya ublei nongbu nong tau kebaar ngakwa menpau ke jing sungu ru ya i paris pris jungi i prar Nicholas Mayong i bala treshitom met bamensiam kumjuru ngapan pau jing sungu ya i prar George Jaran bala sendra nenga hakane kamas bekut kublei shibun AP padar kumjuru i prar Jobi director jung retreat center bekumjuru i prar Roshan but kiwe ki padar mengamla banjer gerteng ki bala don rengkat hangne kubli shubun ya pi padar ki bala kloy maneshim mata kene kamas bani kong junga man ai men sim lem yanga kumjuru ngkwa man pa wujing sungu ya ki start SBS ki bala treshitom met man sim man pelong ka sngi ka job men ka sngi kumjuru menta ka sngi kubli shubun ya pi ki start baro kumjuru ngah kwa ban ai ke jung sungu ya kirang ba balang ka kwer ke barwai sutanat ba ke balang snong ki samla kilong kemi long kpa berbaro ki bala penbit penbiang ya ka jing ya seng kumjuru ka decoration committee ke liturgy ka sound system kirang ba snong sordar secretary bar ka snong ka thau baro ka wei kumjuru ngakwa amban pau kajing sungu ya kinu hikai junga ngamla banjer kerteng kinu hikai bu nadu banganang red kibala hikai nga kubli shibun epi kinu hikai bi kibala bela penang penstart nga da kisap kipong bapidon kum kinu hikai kubli shibun epi uble unkurgu kedo epi baro ladang aklet ban penpau kajing sungu ngkwa ban penpau kajing sungu epi baro kibalawan banishim mata ha kane kamas bakui kimana jan bat kibana jengai tu ublei jong kajing suk un kergu kedo epi iwei pe iwei kum kedak kajing sungu ngkwa ban ai na ke bayi ngasem jong ngkwa ban ai kajing ai barit ngakot subha yik bayi ngasem jonga ban ai kajing ai subha ya ningkong ya kiparar badan hangne ngakerpat i farar Nicholas Mayong banwan cekmat ban pedang kajing subha ban pedang kajing ai subha ni bengin jungi kunjur akot subha i farar George Jaran belasan ranga kering mas bekut snuba padar wan cekmat ban pedang kajing sub ai berit jungi te namar ba kashim kabame kapor te khot ki bengin junga ban ai wei pe wei padar hangne suba wanra ai hne namar ba kashim por ban pendenai kapor te khot ki bahing junga ban wan ai ki padar badan hangne
Ti kumjur khot ki phara badan hadin phara marshal badayu ban priang kajing ai subhan ni bangin chungi. Pras ngubawan syakmat. Brishbun padal. Kumjur kwa ban khot ye ki sister suba sister wan chakmat priang subha jing ai bare jungi. I request the sisters please come forward and accept our gift. Ngakwa aro men khot ya kini kai junga Miss Rupa bat Miss Daria subawan chakmat. Miss Rupa bat Miss Daria subawan chakmat. Te sasisien ngkwa ban pau ka katin kublai shibun ya pi iwe pe iwe kilak kejor ki marjan marba ki banajan ki banajangai ki belah kloy ban wan shimanta ha kani kamas beningkong junga kublai shibun ublai kru kerdo pi baro. Ti hadin kane ngakwa ngalaklet hadin kane ngeselej haing junga ngesodon ka jing orkik niat ka program ka jing abam janing kong nantai program ba per kublai shibun.